Phi kwah ban tip ïa ka jinglong jong ka briew kaba phi kwah ban shim ïa ka kum ka kurim. Peit ïa ka kiaw jong phi. Nyngkong peit ïa ka kiaw jong phi ka long kumno. Peit ïa u kthaw jong phi u long kumno. Phin peit ïa kato ka briew kaba phi la itynnad. Phin ym shem namar ba ka la jur ka jingitynnad. Bad kato ka jingitynnad palat ka la kah noh ïa ka jingsniew baroh khoit. Ka la kah noh ïa ka jinglong basniew. Te lada phi kwah ban tip ïa ka jinglong jong ka, peit bniah ïa ka kiaw bad ïa u kthaw jong phi ki long kumno. Hangta phin sa sngewthuh ba kato ka briew kaba ma phi phi itynnad ka long kumno. Phim donkam ban da lap, hynrei peit na ka kiaw bad u kthaw jong phi. Ka mut ba phi lah ban ong ba lada u kiaw bad kthaw ki don ka mynsiem ka jingïeit, ka jingburom, phi ruh ka don ka lad lane ka don ka jingkyrmen ba phi ruh phin mad ïa kajuh ka jingïadei. Hynrei mynta lada ka kiaw bad kthaw ïa ni ïa aw, te mut phi shim ïa kajuh, phi la shim lypa ïa kato ka problem. Phi la pdiang lypa ïa ka problem, ha. La da kumta la shai dei. Ka mut ba khamtam ngi shynrang mo. Te don shibun shynrang kiba peit ïa kane ka channel jong nga, ka mut ki ïoh jingmut ka jong nga haba peit ïa ka kynthei. Ym dei ban peit tang ïa ka jingitynnad ïa ka rong, ïa ka ban na jrong. Dei peit ïa ka ïing ka sem jong ka, lada ka ïing ka sem jong ka ka long kaba stable. Ha ïeit burom ka liang ka mut ka don ka jingkyrmen kaba ngi ruh ngi ïoh ïa ka ïing ka sem kaba suk. Hynrei lada ngi rung ha ïing, ngi rung hapoh ka ïing kaba don shibun ka jingkulmar, ngi ruh ngi sa mad shibun ka jingkulmar. Te kata ka ba phi kren kaba thymmai na ka jingïa. Kata lei kan kham myntoi ïa ki samla hi kata ka bynta, ne ka jrong ba kata ka bynta, ne ka long ngim lah ban ïakren lut ïa kata ha ka. Hai program.